khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong die madan ha Khyndailad ki dang bteng ïa ka jingïakhih ka jong ki bad ban rah ïa ki placard ban dawa na ka sorkar ban ai noh ïa ki COV. Haba ïakren bad ki katto katne ngut ki nongshong die madan ki bym pat ïoh ïa ka COV, ki la ong ba mynta la shi bnai kim shym la ïoh. Wat la na ka liang ka SMB ka la kular ban ai noh. Ki la ong ruh ba mynta la shi bnai ba ki la shong shah thngan. Wat la na ka liang ka SMB ka la dep ban leh ïa ka survey. Ki la ïathuh ruh ba kumba 100 tam ki bym pat ïoh ïa ki COV bad kine baroh ki dei kiba shong die jingdie ha Khyndailad. Shuh shuh ki la ïathuh ruh ba ha kine ki sngi shibun ki jingeh ki ïakynduh namar ki hap ban pynbiang ïa ka ïing ka sem bad na ka bynta ki khun ki kti. Ki la ong ruh ba kin ïai bteng ïa ka jingïakhih ka jong ki haduh ba kin da ïoh ban pdiang ïa ki COV. Protest ni. Ngan ni namta ba ngim ïoh ïa katu COV. Mynta la shi bnai. Ki buh por shi buh por ïa ngi ban ai shi ai, kata ruh kim ai shuh. Bun ki jingduna ngi hi. Shi bnai ngi la shah thngan mynta. La dep survey, la dep ïa i lut. Kata ngim tip kein, ta ka daw ngin shong beit hangne haduh ba kin da ai. Kim pynshai kein ba kin ai ne kim ai ngim tip, ha? Ngi la trei kam mynta ka sngi. Hooid. Ngi demand te ba kan ai kloi noh ïa kata COV ïa ngi kein. Nai pynshong thad lad pat ïa ngi hangne. Te ngin shong die tiar noh hangne surok, ngin leit shaei hi. Ngin siang noh da ki mar hangne surok ngin die. Ngin ïoh bai khaw ïa ki khun, bai ïing bai sem. Te ngin leit shaei hi. Ba ngi dawa ïa ka COV. Ba ngim pat ïoh ïa ka COV ta ka daw ngi sa shong shah thngan hangne. 100 tam. Na poh PB beit. Ngi shong hangne PB hi, ne Dreamland nga shong. 17 snem. Ngim tip, ngi la leit wad, ngi la leit peit, ngi la leit pan, ngi la leit kren ïa ka municipal ruh kan ym sngap, te mynta ngim banse hap shong shah thngan hangne. Kat kim pat ai te ngin hap shong beit hang kane ka jaka. Ngim banse hap wanrah bad ki khun ki kti hangne ruh. Namar ka bai wei ïing mynta la katno, la 11 tarik. Te kim ai, ka bai wei ïing ki la wan pan, te ngim ïoh ban siew. Te sa ka bai skul ruh ka la dei ban siew, te ngim ïoh ban siew. Ka bai tuition, sa ka ram ki briew ruh ngi don, hap siew. Te mynta ki briew ruh la wan pan, shu wan pan. Ngi ong peit ngi pat ïoh ka dukan dei ngin siew. Namar ka sorkar ïa ngi ki pynduh ïa ka COV. Ïa ba dei hok kim ai. Ïa ki bym dei hok ki ai. Kiba don ha dukan ruh kiba dei na dukan ruh ki ïoh license ïa ka COV. Te da kat ngi ba shong hok ha madan pat ngim ïoh. Ki dkhar na ei na ei ki ïoh license lut. Ki wan tang mynstep, ki wan siang hangne PB, janmiet ki wan siang, ki ïoh ïa ka COV. Ka don kaei kaei shalyndet jong ka sorkar ki leh. तो किया, लेकिन सर्टिफिकेट तो नहीं दिया, हाँ, इसलिए इधर में बैठा हम लोग। म्युनिसिपल की तरफ क्या बोला था आपको? म्युनिसिपल का तरफ एपिक नहीं है बोला, एपिक। एपिक नहीं है। हाँ। एपिक नहीं है, मतलब अगर जापान में मिलेगा। ये क्या? तो सर्वे का कागज में, ये सर्वे का कागज में सर्टिफिकेट मिला हम, फिर वापस ले लिए। एपिक नहीं है बोल के। हम तो इयररिंग बिक्री, gold plated, gold plated. 10 साल। उन लोग एपिक है बोला, हम एपिक नहीं है, हम ऐसा बोला, कोई बात नहीं, ऐसा बोला, इसलिए सर्वे किया, ऐसा हो। तो हम जगह नहीं दिया ना, इसलिए हम लोग इधर में बैठा ना चाहिए, इसलिए इधर में बैठा है। उम्र बीत गया, पति गुजर गया। आलू चप पकौड़ी, AC line. Apply तो किया, कितना बार किया, मगर नहीं हुआ। म्युनिसिपल के तरफ तो बोला होगा। तो ये लोग का दुकान मिल गया, हम लोग का अभी नहीं मिला। वो जौना समय में ये अथी हुआ सर्वे, उस समय में मेरा पति गुजर गया, तो उसी में लग गया, तो सर्वे नहीं हो पाया। मगर लड़का तो मेरा कराया है, अब वही थोड़ा गड़बड़ हो गया। अब बोला थोड़ा टाइम लगेगा, अब हो जाएगा। दीवान है कि हमरा दुकान चाहिए, नहीं चलाएगा तो खाएगा, यही तो है रोटी, रोजी रोजगार। हम लोग तो गरीब आदमी हैं, तो दुकान नहीं होने से, जहिया से दुकान बंद है वो दिन से खाने का दिक्कत हो गया है, तकलीफ है, कैसे खाए, कैसे नहीं खाए, कैसे करे काम। सती मंदिर है ना, एम्बेसी के लगे, उसी जगह दुकान लगाता था। तब दुकान नहीं लगाने देता है वो म्युनिसिपल लोग, उसी लिए दुकान बंद है। तो क्या करेगा? 11 साल हो गया, हम लोग एरिंग बिक्री करा, और हम लोग तो मणिपुर का आदमी है, नॉर्थ ईस्ट है, होना से भी एरिंग, एरिंग, अंगूठी, चेन, गोल्ड प्लेटेड, गोल्ड प्लेटेड बिक्री करा है, 11 साल हो गया। हम लोग तो बहुत मुश्किल है। अभी हम लोग सब कुछ, इधर बैठने का आईडी है, सर्वे है, हम लोग का बाकी वाला तो voter ID, voter ID हम लोग मणिपुर का है। मणिपुर का होने से भी हम लोग तो इंडिया का अंदर में है। आज भी सबूत है, देखो ऊपर में इंडिया फ्लैग लगाया। हम लोग दूसरा स्टेट से तो नहीं आया, इंडिया का आया है, इसलिए हम लोग मोदल में हम लोग नहीं मिला, क्योंकि जगह नहीं मिला। हम लोग का डॉक्यूमेंट तो सब कुछ ठीक ठाक हो गया, होने से भी हम लोग का मुदा का अंदर में जगह नहीं मिला है, इसलिए हम लोग म्युनिसिपल ऑफिस में भी, बोर्ड में नाम भी सब कुछ निकला है, हम लोग का नाम भी सीरियल नंबर से सब कुछ नाम निकला है। मुदा का अंदर में हम लोग जगह नहीं मिला, इसलिए जगह मिलने के लिए इधर बैठा है। तो म्युनिसिपल का तरफ कुछ एश्योरेंस है आपको कि जगह मिलेगा कि नहीं? सेकेंड ट्रिप में बोला, सेकेंड ट्रिप तो अभी तक नहीं आया। कितना हफ्ता से आप अप्लाई किया? अप्लाई तो एक महीना भी हो गया। हम लोग म्युनिसिपल ऑफिस में बार बार गया, बार बार गया, और लिस्ट भी, लिस्ट देखो बोला, लिस्ट भी नाम है बोलने से भी, ठहरो ठहरो ऐसे बोला है।